Na Rympei U Hynñiewtrep Chandrababu ki Paidbah Bri U Hynñiewtrep. Ka Supreme Court menin ka singi kala Ther Tyngeh u Chandrababu Naidu menteri ramba ka Andhra Pradesh ba ula lalar than ban kren Paidbah Halor ka Jingshet Laddu hakawi ka temple haba ka ka kam kadang don haka jing tokit u Naidu ula keno bala shet ye ki Laddu da ka klen jong ki marat bakan thop ye ka klen masi haka Sri Venkateshwara Temple Tirupati ka ika jingkerki ban kren syakikot Khubor haba phila pha tokit hi ya ka jingja ong ka kasari bat kada kan thokru da ka baong kala dei baya kiblei amdei ban penya khle bat ka kam politics ka Supreme Court kada ai Jingpynmih Tyngeh bakitu ki riu shimet ki babat ye ki kam ki bahap hapo jong kariti sensari ki dei ban pen ya jangai ya ladi naga kam san berthai bat katei kadai namar bo menteri ramba ka Andhra Pradesh ula kren hi ya ka kam Hashwa ban ujor syaka Special Investigation Team SIT bat ka kasari ka ong bo menteri rangba ula kren Paidbah haka kat pratrik jong nailur kat ba ka ijahar la ai haka apsan trik jong nailur arja aposa bat ka Special Investigation Team SIT la thaw haka apun trik jong nailur arja aposa hatu kum kitu ki jingkren ki don kam ki bakta ye ka jing sngo jong kitu ki riu ngai ni sngo thu shai bahabala batha ye ka jing tokit bakito ki babat ya ka kam ka bahajarong kat kum ki kendon kariti sensar bakin ai kitu ki jingkren Paidbah ong ka kasari jong u justice BR gavai bar UKV Viswanathan menta ka singi habashim bishar halor ka kam ka Supreme Court kalati benia ru ba ka don ka nukanu ka saki ban peni ba ka khi ka ba lash khle daga klen jong imrat ka dei ka bashet Laddu bat halor kanikamat u sidhat lutra ubami khamat ya ka Tirupati Temple ulajuba ngidang pha tokit bat markum tahi u justice gavai ul ongshu habakumta ka eka jingdon kamban keren persya syakikot Khubor pidon kamban buram ya ka jingsngau jongki riu ngai nyam